Kajing ya kenduk jing e kisam la kiba yakun ya ka Common University entrance test kabalaja hinin kasngi ha ka school ba nehu tang menta kasngi ka khat riu terik nakaliang jong ka new trap youth council education cell menta kasngi kala lek banbu da ka jing tho shu education minister Shri Rakam Sangma Bat haba kren shekila pathai kubor nakaliang jung assistant education secretary usamla ban penbiang riang ula ong bakate ka jingja kadai namar ka jing bam shimkia jong ka national testing agency kabala shimti ban penyat ya kate ka exam hapo ka jilla sho nakaliang ka seng kala dawaru nakibor sarkar ban pen shitom da ka bating e yaki NTA kaba shimti ban conduct ya ka exam ula ong ru ba ka jingja jong ka jing ma jing e kisamla kadai namar ka jing bamla penyat be jong ka NTA ya kumba pi tip minin mo kumba pi minin ya jingja minin ha nihu halor ka jingtho exam khina ka CUT mo te pni minin ka don kendram ba ka management team jong ka nihu kala fail ban penbiang khina bat bun khina minin kila syam jingja ba pni tang kapor ba bandrung pni ka entrance kala ikhamnya ba nang ta don si khina ru ki lapang te nakaliang kai choice yo jingtip ba kidan kita ki jingja nakaliang kai choice minin ila le marmar ban pet ke ka baja po nehu tengilap shisha ba ki khina kila syam jing e shisha ha ka jingle bam sitnyo jong ka management team jong kenehu tengila iyo ban kren khendiak ru bat registrar bodi ban pek ya hapor ngi dang ya kren ule kumbom sitnyo ya ni ki khot jong ka choice bat ru om bang kata ka ban shu batai mo ka exam ka sedang lai beje tengi ya poi ngiyo nya kren bat sau beje le ne sau shneng ni lap ba ha ka tu por udang penbiang yi jingkeli ke exam ka ban sedang lai beje registrar bat team ka jong udang penbiang yi jingkeli sau beje dan ni sau shteng dia company ba ka management team menin jong kenehu kala feel ban penya ya ka CUT namanta ki khna te nakaliang ka choice ngimla ban susyong man kem das ngap namar ki khna lawan ut chengi bat ru mila yo ban phone ya education minister menin yong banyak kenduk menta te namar ba udan meeting ni yo shu ban kenduk na shu submit ya kani ka memorandum nakaliang ka choice te kani ka memorandum ni la tho ba audai ban form ka committee ban pek ya ka bajam nin hanehu ban shim strict action ya ka management team ya ka jingle bam sinyo ko jongki halor ka exam ka bamnin nang taru ngila tho hakani ka city ba ka government ka state government ka dei ban appoint the nodal officer ba kin khamsuk ikna nodal officer uban ya dei bat ka NTA baki kina kin khamsuk namar bahani kinlap umdan NTA center kina ki shem jinge ba bun kina kila phone nei kila phone changa ki kmi ki pa kila phone chingi ki nong yalam jong ka seng kila batai ba hak menen ki bun kina ki bam tho ki exam te mentang ila submit HT bat ila ong ba ka state government ka di ban shimkhia halor ki kina menen ki badu ban tho exam bat ong tang kata ka jingnong thumur jong ka NTA kala penbita ringi ke choice ba hadu ba den ki kena kila mo opted ya ki subject ki baper mo na example no kumpi opted likely biki di bentho andre ba kapau ha ka admit ka kapau kan kawe te kumya kata na kalian ka choice ngin buat bien bagi kena baru ki di binyo tho ba ka state government ka di ben shimkia namar pinpek ma ba kemudian bagi ni phone ya education minister mutip namar bakani baro kani ka CT ka David ba ka pet hi na dali misti usai kiti tengi ni bikin jinjar kena dalile te na kaliang sya isi ngin bud din ba baro kena ki ba apia kani ka CT kin yo kala bikin tho but nang taru kim dei ban bandu ya ka admission ki college namar ba buon ba ki kena menin ki du bantho ya ka CT tengim tip ke college kan priang ne without CT tengila ai ki jingtho show education minister ba udai ban pha shman ki college ba ki kena ki badu bantho ya ka CT ki dei ban priang namar ka dei ke jingle man hi ka dei ke jingle bam suknyo hi jong government den ta kada ko saja kumya
dan kalian ke choisi ni sokya shibun ya kitu kena menen ki basham ki jing halor ka center ka badan hinihu halor ka jingle bom sudnyo jong kanihu dan kalian ke choisi ngin sim ki kindon ki ba ya registrar menen nang taru ya kani government ka jongi bakadeiru ban form kinja helpline center baki kena kinsuk haba ki apia ki city nomor bun ki kena ki phone penban shangi kim tip kumno banle ki kmi pa kim tip kumno banle te ka government ngila pha kan ki city baka deiru ban form ka helpline center baki kena kinsuk ha ka bay day baka ki city ngila ile chinehu mening ngila ekran bat u registrar de ka day hi ka jing bomle yo ngila ala pru seni kinong hikai hakiwi center de city yo swa kapor kila ong bahkan sadon kani ke city exam kila penbiang rupa city yo swa kapor hendrei hanuhu menen kadon ke exam menen hi ki pha shi kinong hikai bakin kinwan badi ban pe ke exam takada ko sami ke jing kelumar mo management menen hanihu kala feel mo te kumakli iba mo nakaliang ke choisi nginum shong ba ni ngin ai ke bating yo registrar halor ka jingne bam sinyo ya ki kena pule ki batho ya ka city